Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka Labet FC haringkat ka jetre langbat ka sam khamti kila penko burom ya ki laingot ki thai ele kai football ki bala yo ban mikmat ya kari India ha ki lempung ele kai football kini ki laingot ki long ka samla riba hun shisha kharsieng ka bai ele kai ha ka under 17 women's team ka samla Sanfida Nongrum bat ka riban si jamu ki bai ele kai ha ka Indian women's senior team. Kini ki laingot ki samla kanthai ki deiru ki balasha pintibet nadu bakidang khna hapo ka Labet Football Club ka balong ka Wayne ki academy ka baju hikai pintibet ya ki hebred haka jele kai football badminton kini ki samla ki dan haka club Garwal United Football Club. Kumban supen kan mau hang ni badang shen ka samla Sanfida Nongrum kala yo ya ka nam MVP haka lempung ila kai football SEFF Women's Championship 2026. Ya, bro, kemudian lang ni ki media bat ki kena bagi kimi kipa ini dari Sanfida Nongrum ibaladon benta bat ke Labet nadu kopor bakadang dari ke kerteng kickstart kajing nadu pengisdang wah ngisdang ya ka Labet hadu ba indalet ban represent ya ka India Women's Senior Team te I don so I ribansi jamu pat imdai iba yelek kai na Labet indrai ngishu kendo lingba kajing keren iwan sengi iwan mi sengi te kajing kendo bat ni te ngiyo ban ailat langi iba inyo ban let join sha kawai kina ki club ka bai lek kai WL menta ka Garwal Heroes syok ido iri bahun sisa karsi yang pat I kamadian jong I poli try kisnam arjar kat nom tu Iwan arjar puar snam arjar puar Iwan man piniso lang bat ni te ketri lang kumni bagi kena berit kumni don lang bi kumni ya lek kai lang ngidon lala ka jong ka batch tu kopor ngidang ya pedang ya praktis apolo te mairu kaju andai la yo ban let saka club Garwal tementa idang shu represent India under 17 tikini barok laingut kidon ka India under 17 I ribahun sisa karsieng Sanfida ka senior team India riban si jamu idon bat ka senior team bat represent ru ya ka India under 20 kenang ba makiru kenang la ban yai trai shitom bat kin la ban poi kumba poi kinia namar kini kadai da jing trai shitom ka jong ki hi om dai baong ba nakaliang ka jong ni le kumno andrai kadai nakaliang ka jong ki ha ka ba maki ki jiet ikai ka baki iet bat ki trai shitom ki sala ban poi hadu gani ka thong te menta akwa ba nakaliang jong iba sam ba namar bai ba sam ni pendon kam ni kamadan iba ladon rikat bangi layarap ingi hadian ba kapulu gilasna natural turf no ikatu bat ikatu ka futsal turf katuru kala jot ba te hadian antu pedang ye kendu iba sam idang snai kan ni te maihi yong ingi te wan pendon kam no seni tingi sayo ban pendon kam kan ni andre jing sisangi lamut ban ya khang no ban dissolve no ya ka academy ke jongi te de na jingerap ka jong I ba ngiru ngila sa sisian pat ban klik biang mentala sistem trying la pendon kami kini kamadan han ni te ngila la ban sedang biang kum kajing sedang dang men kini ngidang wan yelek kai kini berit ilayo ban yalam lek kai hang ni balong ke baby league ke balong kumba lai benai continuous bengi lek kai te kalau long kajing mentoi ki kena te ski ibinang niru ki sadon iwe arngut iban kiban mi I could play you play ning kong bala do ringkat bangah ni kam di bangalea
and ngai ku blei Hendrickso ru namar bawi la dan ringkat banga bangan sapoi shan du ka thong banga ngakwa mo dengan syukwa ban ajing mut dia sia baro ru ko ngu ikikut ya ke baki ki ong mangingi don ni banyak support BFP taktahi kalian jo haru ngobanai ku blei ni kong yo blei bala don dekat bana wei Hendrickso bala don dekat barierap ya kham tam ha koneksi bala ai lat yang ban yeng ban keren ni te ngakwa bepsia bepindang trestom nang ya sakmat lada pidu jikermen wat ai bakta jingdu jikermen ju bikin khang ti pi to nang trestom to nang ko ngu tang bawat klat pada ke school lada pingop ya ka football ro wat klat ke school lej be ke school sanang trestom ya mi paru wat khang lat ya ki khun ai lat ki PE baro mentale lejan baro ki khana gi balik kai football tang ba flop no babun ki khang no na mi ki pa re ngakwa ai phiru ki mi ki pa ba phnai lat ki khun ko nge ngai ngu yu ble la poi yang adu kan ni ka thong ma pangampai perkhat ning kong ai khu ble se Hendrickso baidan bet bat ngan adu mencadang red adu mentai yeng bet bat ngan idan ringkat lang bat nga bet ipin yalam yang ai kalenti ka badai nanta kum siang internet ba kala bet ning kong kam ki ang gen om dan madan chu te ki ang man khan ngau so bangam dan chu ma suduk jingkan mana te menta pa bangala i biang baka ka jang kiu biang kan kala bet kum chua jang pau biang ka kerteng tambai siang akwa ban long fi focus ya ka we ka goal fi focus ya ka football long stay focus bete long im tang ka we ka goal kan fi kwa perkhat ya ka thong fi kwa apoi hadu kat no kwa ban poi hadu India ne sabaj India ne bu kan ka dream jong fi te da fi dala poi si sapat fi sakmen kemangi long ma te would you give up ya ka dream jong fi anta 3 minute nanta patience ma da up ki long ki bun ki jing jar ha ki jing im jongi ma bakan bangin ya lenti dalenta na ki limba jin jar hingi sapoi hadu kan ni kathong long fi up ya ka patience anta practice bha anta snap ki coaches jong fi ki da fi snap bha long focus ki ba ki kren ma ki te fin sapoi be chakathang anta tristam na ladiru tangatai te kini ki bingidan menta ka siru ka de ka jingklilat plinti blay pisia bar ngastenat ba kwa ban ai ka jingkbleiru ya labet football academy ka azang pan promote na du di system ki adap ya kini ki hap ki berit ki jungi bat lingba kini ki jing promote ka jongki kini ki hap ki berit ki jungi ni sayo igni ki product kum jong i kong sanfida nongrom iba manakani yo MVP Most Valuable Player hakatu ka South Asian Football Federation Women's Championship ka subangin na jing thapti na mata jungi te ki parlok jing ir ki lai poilang sadu kan ni kerdan but kini ki grassroots ki badan dai kade ka nuksa ka bapen i kalong ko mangilek school kan mata la dangilek school kam dai ba direct actually le matrik ni habanya am nang ba ki kelas A kelas B ki nursery kelas 1 ter te kini grassroots ki kita kan jadi kita gi nurseries ki kelas KG ki kelas 1 ki kelas 2 te kembali ong biang i coach meneh ba KKA kam chon sok epi kam tu nrei pi ban pen stom te kajing kentu ka jonga ya phi ki khna jong kalabet football academy ki bujuan practice sang ni man kapor te long ki ba ye tristom long ki ba dia smoret but pensngap bahai ki kajing kai jong ki coach jong phi te ha bedi bare bat kini ki laingot kini ki khlor jong gari ma ke bang kwa ban kentu ye ki reward football ka jala ka jongi ho ka de ingi bangin buat kita ki international celebrities ma kemagadan ke world cup manta ngapai ki beri ki buat bayo Messi Ronaldo Kylian Mbappe ki bebun ki international celebrities ndai tang kawing imde ken ban klat pat ki jong jong kumbangi promote kita di kinir ngi ban promote lang te sakawai rung haban ahi ke jing songu ya ki
football session ki sport session ki baju pelong ki tournament sa 40 kum ka MFA ka SSA but nakaliang ka silong sport session ru ngakawa banai ka kitbok kedriang ya iba bantilang iba bantidor lingdo iba paidang te iba adoption lingdo nongbri bade jan secretary iba samran CM bade assistant jan secretary iba prosper warzri bade treasurer bat ki bubun ki badalang tu kitbok kedriang ikiru ya kani ka upcoming Shillong Premier League. Kini ka upcoming Shillong Premier League menta kasi itanat bahan namar kidan South League teams kita ki crowd pulling teams kum ka Shillong Lajong Football Club kebadan ka fan base all over Northeast tikidan pada sakiti ki community based football club kum kamolai langsning bat dangsian karung sa kanong se ka Shillong Premier League te ngakentu ya kiri football bangimde ban follow tan tangi kini international events ngi haban promote adu na grassroots kum kini ki grassroots kini ki local leagues kum ki bakindan pulo te bat la ka jing la jingi ban nyarap ikini nei ki sami bon kum kini ki klur ki ba bonra kanam ko burom ya ka jaj ban rio bonra kanam ko burom ya ka jela bat ki bonra ya kanam ko burom ya kri India hi bro we jonga ide sanfida nongrum te ngasang sa apo mopat te kum ka jing start leka football jonga ka de bat ki henman na nadu menchadang det saus nam ni katai ngayo direct seniors te ngam expect bangan yo direct seniors bele under 17 under 20 long ngala up hadu katu bangan yo mah tambah play padula bu yang bangan yo direct seniors atai nga sokmen sa palat ba kalong unexpected yang te mas ngayo seniors pat ngayo ki experience babon long ngai ki didi mo ba hikai ya ka denti ka batay yang hikai kumno ka jing experience baki dan maki ki ai leting ki juniors nang dapat ngalong ngakemen bangayo seniors so ngayo bangan more focus mentakan nang more focus nang ta ngam kwa shuban step back nang aku bangan ki sakmat achievement ngayo ka MVP long amazing player jong ka staff te ngampai perkat bangan yo tambalong tamanga ong bet apo mensim jonga andang kumno dengan nek kai bha bet dang rem nang job te deban ka performance long deban I bet more 100% dah tang katai ngalong bet ngam perkat ri ki bangayo tamba ngaperkat tang kumno ngalek kai kumno bangan perform hai ladi atai kawai kawai te would you give up on your dreams santa ka purpose to be happy te happy long tapi nang banyala di ba pen kumno ba pen kemen nyala di tambah haka happiness kawan long growing nanta be with good people bala ban gai tv ban la ban perki fi nanta batka learning growing haka life jong fi tang kita. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.